Ni penjob mangi kipat ba. Adin mentan dalam job. Kan kami tak baca surat kipat ba dalam wan ni mengi kipat ba kemet kang no. Kene ka ying kam dei ka ying jong no kade ka ying jongi kipat ba. Dan da wan mangi kipat ba kum no ki kang get no kang tala no. Dei mangi hi. Dei mangi hi ba penjob. Kai ka jing mangi hi ba jadu meneh. Kai ka Adin pan dalam jit. Kajingi kipai ba Kepala Pelong da ka Joint Action Committee ka JAC jongki arpuitili kisnong menta kesni kalawan ra ya kajing thut kebajur hakalik kawan haborok kawai kathan lumding jiri bat gari khana kane kalenti kalong kajing panyesok kabakong san bha sakanang ba sor silong kaba pelong ya kajing khapnya kabajur haborok kawai kathan kajing ki kalas dang hadin baki nong song snong na kite ki arpowetli kisnong kilasa khang Bandrung hakajing kolar jongka Khasi Hills Autonomous District Council kene kisnong ki badang sen ki hap hapo ka delimitation process bat ki bala penggeriat no na mau senrut constituency sa Rambrai Jarngam kilepen pau kejing persak kabajur ya kete karai jangka selection committee